ngada ihun shisha kasur kabapi kren yang ngaka ai jing men dur khmat balui lu jong pi kapelunya donut jonga lada pi mun pis ngau ya hap pi jing du na bangan pendap ya pi bangan shimti hadu banda kut kisngi ngam la ban terwa ya pi de kirong thong ka pertai tang jing it banga lak lai na du ka donut na sai ngapla happy da ka jing it om dai banga shu shong shit da ka man simbat ka donut happy ngala thelun tu kren ku it na don hang ni ngan slow ngan snap ya pi tin pi kren da khmat sam ki ngala hun ban it ya pi nga ai ngu ya utrai ken ra u bala pli nga kalat nu nga shem ya pi u play by alam lenti ngan sa don hasen da jong pi na do kan ni kasni ringkat bat pi hadu la shai hadu bajing im kan dawai na ai ngu ya utrai kan rat ubala pi yang akalan kum nong asem ya pi u blai bay alam lenti ngan sa don na sin da jong pi na du kan e kasni ringkat bat pi hadu la shai hadu bajing im kan dawai